Umintri rangba kajala u Conrad ke sangma ula kular ka Giant Hills Autonomous District Council JHADC. Halur ka jinglong lakloy jong ka sorkar ban ay ka jingaram ka badan kam na kabenta ban wanra ka jingpen kala ya ka AD rules bat halur ka jingsiu pen kho ya ka tulam jong kinong troy ka council. U Conrad ula ay ka ni ka jingkular sya ka kinhuan ki MDC balaya lamda u Chief Executive Member CEM uba thombor shiwan hadin ka jingalang kabalalong ha ka arpon rio trik leber. Habat ho ha ka ex, umintri rangba ulaong. Ngi kular ban ay ki jingkershan badan kam sya ka JHADC na kaliang ka sorkar. Kenang bakan la ban pendam ya ka kamram bat ban bat ya ka jingkular jongka sya upat ba bat kinong tri jongka. Ka jingalang ka pendet jingmut ha ka bayade bat ka jingpen kela ya ka AD rules ka JHADC bat ban penbet halor ka jingsiwe ka tulap basak teng jong kinong troy ka council.